U pop. U Deus jung karom kam ju yap kam ju jano. Long ka Vatican. Ka Vaticans. Te baro ka ka pertai kisngau pela. Kalong ka jinglong ling do jong baro kiniam U Blei barim jong ka ro. Late ya ka jing tok bakilong ki Kristan Henry Gimlong. Hato upure ula ban kala ya ka hukum U Blei. Hato upure ula ban kenteu yalade halor U Blei. Te balei upup upan kala ya ka sabaton nakasni Saturday syakasni Sunday kasni papandon burom jong ka jingmane ya kasni Osiris. Balei ka plau basyabal jong ka Vaticans kadon ka jingmane jong ka sngi ka lingkot lingkai ka pung pensyai ka balashna kum ka pung saudong ka tru jong ka lingkot lingkai ha ka tru jong ka sngi namar ka ka bangi Korean ha di Le Plaza bat ha Washington DC ka don ru ha Vatican tekini ki mau benna ki don ha Vatican bat ki don ru ha Amerika Washington DC. Bat ngam persyang ban penjak burom yaki Katolik handai ngashu persyang ban yathu yaka Jingshisha. Pejagane ka sempor tegane ka jing le jong gini kam don haka Bible. Ki isu penyasrim kum ka Bible handai ladangi peja ka sempor ki don ka jingas no bat ki nong mane balei tau nadong syadong lada pi pej company bat pule company yaka Bible pilaban tip yagini kum bala yathu lupa. Amal kene kata ngapan khnang ya gini khnang bangin tip basang tu lara don ki basang tu lara don ki khmat ki ba yu i kin yu i bat ki ba pule kin sang tu bat lada kito ki bom sang tu te nganam la balei ai handai cha kito ki ban sang tu kin sangap bat kin peji gini ki baro ki bangapan i kani kam dai ka jing pen i khnang ban ben ya giniam handai hangne ka don ka jing yale kumbaga Bible ko ong te hangni ladingi lek pule kapoi sisa hangni maro ladingi lek pule kitab jing thulupa lani kitab Daniel lani ubru jong kapop lani ukhun jong jing jot lani uta u Chris lamler yakabaki ong te bansang thu yagini ki baro ngi haban page yakiwe kwe ru ki jingja ha ki jing thulupa omdai tangkini ndai ngashpani tangkini ngatsapani ha kwe pat ki porch pangki we kwe ru ki jingja ki ja omlai chu tangka we ru kini ki jalut baro naman kane kadang pan i khnang bangin sang thu lari don ki ba sio thu ba lara don ki ba kwa ban sang thu te ai kita ki ba kwa ban sang thu kin snap wat khang namar kadai tin jong play kadai ka jing thulupa lada pi khang U Blei ulada maham yaki taki ba khang syapang ka jing thulpa lada pi khang pi haban batai yagini ki baro yaka ba ki ja ki long ki balei thulpa haka Bible te yagini ki baro le se ka ban sngeu thu ndai lada philej pule phin sa sngeu thu ngaong lada philej pule lada phi ngap lada phi lejwat te U Blei sai ka jing sngeu thu namar ban sngeu thu tang kita ki ba pule kamlong handai ki weru ki ban lej pule khna ba kin sngeu thu kin wat ha ka history ha ka jingja ha ka jing thulpa kin jan em komne te lada ki ja ki haban pla kumbalaja te hangni nga try ni so thu ya ke ka bangi pen i kam dei ka jing pen i khnang handai ka dei ka jing pen i ka bangi singau thu bat yu i ki babun ki jingja ki ba ja kumba ka Bible ko ong kumba ka thu namar ka ni ka tau ni pen i te balei phim kylli ba ki habban bu yaki lai project ki dur blei thau haying mane hato kata kalong ka ba shisha phi hab ban sang thu yaka Bible
namar kini ki nong mane blei thau ki pyndonkam kumju ya ka sngi ya ki bna ya ki ki dor ki blata ki kanro kumta balei haban napanya srim bat ki lar pipet company phin yu I ka dor blei sngi haman la ki jaka ka dor blei sngi namar ki mane ya ka blei sngi lar pipet hadin jong ka dor U Jisu lene ka mari phiu I ka dor blei sngi lar pipet bhash phangine ki simbor jong ka sngi ki don haman la ki jaka namar balei ka don ka dau ka jingmane jong ki ya ka blei sngi kane kar ko mane ya ka sngi kala sedang na du Babylon hakapor U Nimrod hakapor U Tamus bat kane kar ko mane sngi kala hir pateng hadu ka hima ka basau ka badai ka rom bat ka rom ru kale kumju ka mane kumju handrai haka simbor nginam la bani thu yagine namar balei siteng kristan siteng mane blai thau tel ragi lek pule ya ka Bible ting la ban yu I ing la ban sa thu ing la ban shampang namar lada shupej tang dak ikmate kalong ka ba e ban sa thu lara pipej bha hang ne ha ka mas ka don ka simbor jong ka sngi te balai hapana bu ya ka dur jong ka sngi ha ka mas namar balai kini ki meklang lane khlelang bat kar ko mane blei thau lara phi longum ne te phenum la bar sa tho namar balai nga try phi te pule hang teo but ni don kam ban wat pule hang tang sa yu I yegini ki baro leze pisa o nga wat bishar nga klem bishar nga shupun I namar hangne ke in ko ong to ya mi no U pai lang jonga phenam ya shanglem bat kita ki pop jongka ti hangne par khat ba yano ka theo shaphang gane ka pagan rom lara philek pule ha ki jing thulupa lani ha ka Bible kanum lach lada nga lap ha ka Bible lada ka ong bangi habban lech rong biang shaka namar bangi la mi naka ting habban plagum ta ndai ka ong to ya mi no naka namar ki babun kinang don haka wat ki sim jong kane ka parthei la ong bakin lech yasno lang bat ka nga try that reflect pule company phin sayu I gane ndai ngan sa page sabatai ha ko ka porch phangane